Hagapor bangi dangrit. Ngipet away ka film ka bakerteng The Man Who Saw Tomorrow. Barhadian mga pet itu ka film nga da snowship tieng hado kata-kata namar uto ubabatay utaw Nostradamus ubatay baka pyrthei kan kut na house nam arhajar. Hagato ko por nga dangrit. Mga da snowship tieng do kata-kata yo ba upoy no utaw snam arhajar bakan kut kan wai no ka pyrthei. Mga snow ka ni ka por ka bamentaro. Dan na preng jong pi snowship tieng hado kata-kata namar baka pyrthei kala jan kut ka pyrthei kala jan wai. Nani ba kata ka jingwan ka jong try kala janwan. Hendrei ka kwa ba dong ifi ka ni ka sngi ka bamenta. Wat nam so si wan nam sko kuslai. Mar ka por ka ba khatdo kala jan. Mdei bangin so si kum kita ki bam ngai. Ne ban kuslai kum kita ki bam pat pediang yu jisu. Hendrei bangin long ki ba kemen how try. Namar ba ka jingwan ka jong try kala hajan. Ka jingrong no kala hajan. Tadeng ta kat ba usnam unang stat bat kata ki por kinang yat bat ka snam kala nang kala na way snam mentau snam rula jan kut lawan usnam watmai kamut kata ka jingwan ka jong trial kana nang jan kum ki banget ngem dei ban sno kuslai ngem dei ban sno ship tieng dan na preng jong pilong ku mangalong mga mensua nang kena nga snow ship tieng ya kata ka bawai no jong pyrthei henrei namar ba ngampat snow tho ya ka jing penem namar ngampat snow tho ya ka jing sha jong ka ktien nga snow ship tieng na kwa ba no ngai pi ka sngi wat nom long kum ki klung ne kum manga utaw khna mensua ba snow ship tieng ya kata ka bawai no jong ka pyrthei henrei fin long ken ki ba kemen kisenraan kila up ya ke jingwan ke jong try henrei utrai uklem wan ha ka ya ke jong ki kila long fully prepared kila kre ado kata-kata ya ke jingwan ke jong try henrei utrai uklem wan ha ka ya ke jong ki henrei nga snow ba utrai wan ha ka ya ke jong i ai ngu you try lada one praise the Lord lada empat one ru praise the Lord namar balai bangil ati kena ya ta ka destiny ke jong i ngil ati kena ya kata ka bam jukut ke jong i namar balai kum nong yo ai ka beneng namar ngiledap yo she ka beneng ha ka jing em ke jong i ngiledap yo ya ka jing penem ngila yo utau sim jong ka beneng ngila yo utau sim ke sim utrai ki trai ngila yo nong penem ngila yo ya ka jing map ngila yo ya ka jing sil spa tadeng ta bangil ayo kat ya kata tadeng tangi up ya ka jingwan ke jong trai kum kita ki khon jong ka jing shai henrei kita ki bampat don ha ka jinget kilong kum kita ki bayok thia ha ka ka pyrthei ba bau trai wan on wan kum unong tu henrei yangi ki bala kre yangi ki bala ap un wan kum usim tadeng tangim don kam ban khuslai ya kata ka ban sawan ban shep tieng ru na ka menta kata ka ban sawan lada pi empat pediang yu jisu lada pi empat snoti kenang kwa ba dong ifi ka sngi kan ma bau jisu wan sing ka pyrthei ban ma pi unong pop ban map ya pi bat ban pen kut ya pi na ka pop baro tadeng ta kwa bang ifi ni ka singi la fi sngo el de pi de nong pop wanom imsa aga ta ka jin shukor ka jong soitan nong pi pop shi pop poi pi la pediang yo jisu re pi pat sngo tik knai ka ta ka jin penem pi pat sngo tik knai la da utrai wan tip ngan don sha te utrai un map na minga te utrai un penem na minga na kwa bang ifi ngingim long kristan namar bangin sayo ya ka jin penem ngilong kristan namar bangil ladap yo ya ka jin penem mdai ban sayo henrei namar beladap yo pediang yo jisu kan ka sngi sin fila yo jisu fila yo e ka jing penem ngasi ai nuk sabai kata na ka por pa sin ba pi khat yano sha ka jing khawai jong pi utau bril ne kata ka bril kinamwan kti thli sha ka jing khawai ka jong fi lesil la khat ya phiru sha ka jing khawai pinamwan kti thli sha kata ka jing khawai henrei rengkat bat kata ka jingwan ka jong pi pinwan ra lang bat ka present hallelujah fin wan ra bat ka present namar bala khot ya pi shaka jing khawai la khot ifi jing khawai nga tip ba finum nuot ban rung shaka jing khawai ti thli henrei ren kat phin thiet ya ka present wan ra shaka ta ka jing khawai kalong kam ju aba pi wan ban khot yu jesus christ ba aba jesus wan shaka jing khawai ge jong pi onam wan ti thli henrei wan ra bat ka present ba kata ka present ka de ka jing penem ge jong okay ka jing penem habi fi khot u jisu wise nan bat ka jing penem ya fi ba ji sien ba open em pila em phim don kam man arta tien sho na mau try wan man penem tadeng tanga snow ba ka ktin ka jong blai ka ang utaw ba le comment to un le comment how try ka ktin ka jong blai ka ang bangin comment how try la ka sngi tinga ong pat toyak comment ka ktin ka jong blai ka khat ingi bangin long ki ba comment ba kata ka jing sup ka jong jesus christ ka ba pala ka jing shaphang baro kan ri jai ka donut ka jongi ba ka jing mut ka jongi how christ jesus la dangi la yo try ngi ki bri ki ba comment
Hallelujah. Maka kwa ba nong ifi ka nagasengi ka bamentala ra fila yo try ka jing susi ka namla asyo ban kta ifi ka jing susi ka namla asyo ban susi ifi ka jing kuslai ka namla an pan kuslai syo ifi kita gi bor jing jingdom kita gi bor ka jing syukor jing baman ke namla asyo ban syukor ifi namar fila yo tip ya ka jing shisha barka jing shisha ka plai lot ya pi da kata ka jing kuslai ka plai lot na ka jing susi na kata ka jing artatien hab fi don ya ka tien ka jang blai fila yo ya ka jing shisha tadai da tien ka jang blai ka ong bag tien ka jong blai ka dai ka dawai ka babha ka donut ka bakmen kalong ka dawai ka babha blai fi kmen namar fi don ka tien ka jong blai henry kata ka donut ka basngosi ka donut ka basngosi ka pentar khong gi sieng la da pi sngosi la pi khuslai pi shep tieng la do try wan kam lo kan pentar khong gi sieng ka jong fi kan pentar khong wat ka jinglong man sim ka jong pi kan pentar khong ya pi ka la pen pang ru ya kata ka met ka jong pi ka Proberb ka san khot khat lai ka ongom ni ka tin ka jong blai ka donut ka bakmen ka penlong ka khmat bapo henry da ka jingsngosi ka donut la penjat i ka men sim ka mo si sin ba pi sngosi ha ka donut la penjat i ka men sim ka jong fi ka kwa no fi tak da hin da kemen no da ka jing kemen ka bakraw namar ba balai bangi kemen namar bangi snguti kenai ka jing penem tadi tangi shakri utrai namar bangi kemen ni shakri utrai namar bangi sngo ni shakri utrai namar ba ngim dan du weipat bangin shakri ngim dan du weipat bangin sngo ngim dan du weipat bangin aingo dai tang yu ji sekan tadi tang ka abno fi baro wanam ki ko slai na ka do no jong fi to nget fi how blai to nget how Jesus Christ ru ong trai tadi tang ka abno fi wat num ku slai ho ngi tip ka pyrthei ka lanang jan ngim tip so ka e ka ban jaw ni usnam ban wan ngim tip sa kawai ka lockdown na sa ar ki lockdown ngim tip ringi tip na yun kawai ba kata ka ban sawan ka dai bi ka babahanam ta jongi ya kata ka destiny ka jongi ne ta ka bam jukut jongi tip ba ka dai bi ka babaha la ngim la ban sha shu trial arong no ngi ngku slai la ya kata ngilong tik untuk klung badang rit la da tangan ru shu yam la da ji ru shu yam ngilong kum tu khulung bamla le da ka bor ka jongi de ki kmi ki pa haba thangan ngin ai bam bagum jo haba ji kin pen bujli kan ya kata ka jingpong ka jongi na kwa banong fi bo de utrao ban le ka tan ta ka ji in fi ta da fi don kam ke kan mau ke ne ka we fi don ku pa ba baneng uba kit kli uba ba kli uba tip lut na dong shadong ya ka jing em ka jong pi tadeng ta kemen mau try la janwan la film pat pen kre no pediang yu Jesus Christ ka la ka bomut shisha na ya shu kum ka jingmut jong pi ra ya no ka kum ka jingmut ka jong ble wanom ya shu ta ta ka lenti ka jong pi mar ka lenti ka jong breu ka lam sha ka jingyap ong ka ting ka jong ble ra ya no kum ka lenti ka jong ble mar ka ta ka lam sha ka jing ku bat sha ka jing penem hallelujah na kwa ban dwai ne ka poram ta jong pi na so do na preng je fi ku slide no mi shep ting ba sngu kyo fi sngu arta tien bhai kata ka jing pen emru pi ong tip kum no lawan try ngan poi shei renga kwa ban doi ta fi nom su shep tieng pediang yu jisu ka ne sngi sngotik kana no how kres fil alat na ka pop ba fin long song ki shakri ki jong try ba ka jingkit jong ka pop baro ka alat na fi tadeng ta karan ka bor ka ding pna ka jong try site ka pop jong fi ula pen kho ya fi ula map fi ula pen san ya fi ula pen dan buram ru ya fi hallelujah tadeng ta ngim don kaman khuslai yo e ka ne ka jing start no blai na maru ta bodan Jesus Christ u yo e ka jing start u yo e ka hak u yo e ka jing pen kho ba ka jing su spa ong ka tien ka jong blai na Stephen in kong u Paul shi nong Korinth laman in kong ka de khat ka ba lai po ka kren ka ta try unang ai bor fi un ai fi ka jing start la wat num long ki ba bi bi shu sngo kul mar ni ba pyrkhat kul mar lagi ba pediang yu try ba Jesus khat epi ne ka sngi ko amna fi abu Jesus khat epi bot la ka bot ba abu Jesus kran epi nget la ka nget ba na bar bot yu Jesus am pinum do nong pi khat yu Jesus ha ka do no jong fi pinum song si sho pinum ko slai sho pinum shep ting sho abu Jesus khat e Petros yu bot la ka bot abu khat yu Matius yu bot la ka bot khat yu Nes yu bot la ka bot u khat ya piru bot la ka bot sen la yu bot la ka bot namar habu try khat epi unam yalam fi ka jingyap unam yalam fi ka jing kordet unam yalam fi ka jing sosi handra un yalam fi na ka buram sha ka buram unang penkelana penkelador ya fi hallelujah bat unang ai fi ka jing shai ka jing pi lagi kon ka jing shai tada bot yo Jesus sha kribi yo try na kwa unang fi try unang pensle try unang ai bor fi unang hikai fi bo try unang ya rap ya fi man lagas ngi ka jim ka jong pi kamen hop try ngas ngutu bo try khat nga ro bot la ka bot tadei ta ga kamen men ta na mar bau try khat nga la bot la ka bot ngayo ban sakri u ban kam judan ka bai ka sngi ka jing em janga banga snosi ka dap itan la ka jing men try teng teng kwa ban susi ro ma don ke jing ja teng teng snu kwa susi ri teng teng sula te ban ong ban susi mla ban susi na mar ba
kan tak jingkemen ke jong try ka shumi bit pok kata ke jingkemen ngam sung la ban sungusi ki brio ki kren ben yanga ki brio ki ben yanga ngadi ban sungusi en riam ju sungusi ta ding tanga sungkemen be namaro balai bagi jingkemen ke jong try kala shlei ha ka do no jangan mar ngala yo ke jingkemen ke jong jisu mana ko ba pir pin yo lang ke jingkemen ha yo you try ai fi ke ya kata ke jingkemen jo ke jingpenem the joy of salvation. Today kita praise the Lord. Unpen selai firu tak umpiang jaga jingkemen, bapin long bagi kemen. Langi dan hangan ika pyrthei, ne langim dan ru ngiti kena becai bangingin lait. Hallelujah. Utrai nan kerkuy fi ngiyok ban duai nam tajang fi kan ika par ka banta. Trai nga sung kemen palat trai ngiyok ban keren ika ketien ke jang me. Ban sung kemen na maru lapen yanga ban lapen mi ni kon ke jang me. Melawan kenang na beneng skandom day ban pen rem ban pen jot yangi, ne melawan ban pelat yangi naka pop naka jing pen rem melawan man pelat ingin nak do jok ding melawan man pelat ingin ko try nak kata jing le ran ngai ngu ye me ko try baba me wan merat na do telong senan na do na pos nan me pot ye kata ka pop tenrai jongi ablay ba me pelongi ki bahak ha me ngasungu ke malale ag jim jonga ngasungu malale ke jim jini ki kon pani ka sngi tra bagi ki kon ki pediang me kata ka pop tenrai la janrat na do na thu na te telong senan dan pop tenrai syo ke jim ke jong pi la pila pediang ya Jesus Christ kom long penem ka pop kam la syo ban le don bor ha pim le syu ki mrau jo ka pop kam nom la syo ban senshar ya pi na mar pila pediang yo utrai ulong ublay ha ke jim ke jong pi un senshar mo wanom long syu ki mrau jangka pop dari tolong fikan ki syakri ki jang belai haleluya abing ni kon kin kemen ben syakri me ben yaro ba me bakin long be ki badap de ketien ki badwai halaka sngi ki ba minot haga jing dwai ong ketien ka jang me try bar ki barwai ha baki kemen ha baki don ki jing tunjo jing le kin dwai ong ketien ka jang me ba try bakin syukmen be halaka sngi haga jing kemen ka jang me ablai dwai gar ko ni ki kon ka jang me try ki pediang ki ba ni ka sngi bang songo babon haga ni ka sngi ki pediang ya ni ka ketien bagi pediang yo Jesus Christ ki pediang ya ke jing penem ngasngongo pi pediang yo jisu kan ke sngi utran ker kui fi ya kerteng ke jong fi la tho kitab jong ke jingem bat ngkwam no fi kan ke sngi hallelujah kerteng ke jame jisu ngada duai ngada ker kui ni ki kon hallelujah ke mia cho ke jing so si la kan ria soitan mla chi si fi oh soitan mla chi syukar fi mla chi lam le fi namaru jisu da map fi la pelong hok fi bolo dap su spa fi naga dorba kas nam la dap thiet fi ba pi degi jango na do amanta sngi ka jing tikna ka long bai da pi yap pi poi se beneng namar fila pediang yu nong penem hallelujah da kot ka pyrthei pin poi be bau Jesus ai ngo me try ha ka tenge jeme Jesus nga duai ai ngo amen but amen dai tau try nang kerkui fi nang ai bar fi kemen hala ka sngi lada fi 4 sung thup hai ketin jomblai filan man sini ke jakang yo bania sam na ke ketin ke jomblai bani kai fi na ke ketin ke jomblai ba fila ban long ki breu ki ba kemen ki breu ki ba sok ki breu ki badap da ka bor ba da ka jing faslek ke jomblai wan sini ke jakang idon ni do sngi ba ar ngi don kenang hang ni bangin ap kenang ya piru ngi don hang ni ban syakri fi ba ke ketin ke jomblai baros tio na do si ba ar sa jan ngi don wan ngi don do khatwe ba jem to hado on riu nya ba je kat ba piwan ngi don support ngi ro piwan da fi don kam jing pen kia jing pang jing stom pi don jing le filan phone ro hagini number fi screen jo fingiran ne ban duai ta jo fi teng im pick up ka phone mar bon ki nong phone bon ki kamro ngidang duai teng sa phone ba di iphone wanum do jing karman bangi duai wo try nang ker khui fi ngin sikin do biang lai sai ka singi kublai shi bon try ker khui fi amen